Daki peu hajar ngut ki kunlung kena apo Gaza ki ladon hatmir ke jing yapna ke jing khangdang bapura ke balane janlai benai da ke Israel ke bakang lat ya ki lat jing yarap bakirki bakin poi shaki ong uhe katnat a jing yarap ke United Nation kani kelawan long hadin baka United Nation kala maham bahadu kumba khat saw hajar ngut ki kunlung kena ki la ban yap ha Gaza hapo kini ki saw pupra kenta ki banwan lada ki jing yarap ki bakhambun kim yo lat banrung syakate ke jaka balasya penjulur katma ki bor sarkar ke Israel kila ailat tang ya ki jing yarap ki bakhendiat bakin rung sya ki jaka jongka Palestine hadin khatwe tayew bakila khangdam pura ya ke Gaza katei ka sinjam kelawan long ru tang hadin ke jing penbor jongka ri ki baya trilang ki ba kentup ya ke US Canada France bat ke United Kingdom uhe ke UN Tom Fletchers ula ong batang santli ki trok ki bakit ya ki jing yarap kentup ya ke jing bam na ke benta ki kunlung kila yo bandrung cha Gaza ka sngi nongkong balala ka balong tang ka chijaw ha ka duryaw hadin kita yo jong ka jing khang kherdep pura da ke Israel ula ong ba ka jing yarap kindang poi cha ki shnong ki badan kam jing yarap kidan hadu kumba khasaw hajar ngut ki kunlung ki ban yap ha ki saw prakenta ki ban wan lem da ngila ban poi shaki ngiyat ki jing ma ki babun jat ban persang ban penpoi ki marbam shakine ki kunlung nang ba ki to ki mi ki bomla ban ai bam ya ki kun menta namar ba ki dunabam ula ong habakren sakalat pathai kubar kani ka jingkren jong uhe ka UN ka long hadin ba ki nong yalam jong ka ri Britain Fran bat Canada ha ka sngi ningkong kila penrem ya ki kam bashir ke jong ka Israel ha Gaza bat kila maham ru ban ya trilang ban le da ka bating la dakam penkut no ka jingkhang ya ki jing yarap ya ki breu haka kerwo bala penmilang u menteri rang badu ka Britain u Keir Starmer u presiden ka France u Emmanuel Macron bat u menteri rang badu jong ka Canada u Max Carney kila ther ting ya ka jing khang jong ka Israel ki jing yarap bat ki jing kentho jong ki menteri haka sarkar u Netanyahu ki bala berngem ban penkela phet wir biang ye ki nong Palestine u Fletchers ula khot ya kane ka jingle jong ki lightly ki para lok ka Israel ki penpau ki ba khlan bat ka jing pen khlan ya ka kerdan jong ka perthei ka ba pediang sngobha ula pentip ru ba ka UN ka kermen basashi spa teli ki trok kinyo bandrung chapok Gaza menta ka sngi kata ki balakit ya ki jing bam kunlung bat ki jing bam ki bataimet ngakwa ban pelat im kat bala ya kini ki khat saw hajar ngut ki khnlung hakini ki saw phupra kenta banwan ula ong habakli kumno ka UN kala yo jing tiep ba ki khat saw hajar ngut ki khnlung kidang don ha ka jingma ban yap tngan ha Gaza u Fletchers ula ong ba ki kenhun jong ka United Nation kidang tre ki jaka kum ki jaka sumar bat ki school ban bishar benya ya ki jing don kam ngidon ki kenhun ki ba khlan Hamadan bat hooj bun na ki la sha penyap ngidang don bun ki breu Hamadan ki don ha ki jaka sumar ki don ha ki school ki persang ban bishar benya ya ki jing don kam ula ong ha pedeng ki jing penbor jong ka ri ka perthei halor ka jing kerdu bam ha Gaza u menteri rang badu ka Israel u Benjamin Netanyahu ula pensya penbor ban penjam ya ka jingkhang ai jing yarap ka balani hadu khatwe tayew ha ka mit sngi ublei balala ula ong bakalong ka badon kam ya ka Israel ban khanglat ya ka jing na ka jing kerdu bam ha Gaza na mar ki daw bayade bat ka kam san perthei henrei tang ha ka kerdan ka barit tam